Urang ba bandru posnam ula krai ka klik jong ka tengah namar ka cia kan at haying uba ya ka klik bala on syatanan daga bicycle ka jingja ka basngusi ka balaya tho na ka distrik Chirang jong ka Asam haka singi sajan la keno ba we urang ba ubala ndru posnam ka arta ula ot ya ka klik jong ka tengah namar ka cia kan at haying ban ulara ika klik bala or jongka syaka tanat ban IT no yalade utei unong syak keno ubala tip kerteng kum upitish hajong wala penon kam daki tiar ki banep ban krai ka klik jongka tengah jong u kapa janti ban ulakit ya ka te ka klik ka bala on haka basket bu jingbam jong ka bicycle jong uhi kat kum ka kubor ula lek dia ka bicycle Sabalam kuri polis outpost ringkat pada klik kabla syaon pada lek pendam no haki pulin kidur na tanat kimi kibapen iya kidak senam haka bicycle badya unong syak keno ubadon hakti jong ki pulin udai unong syak keno udai unong belasngi pada udai ubasyong basa hautar balam kuri haka distrik Chirang kan kum kecing ong ki pulin la keno bau te orang ba ubalan rupus nam karta ula ot ya ka klik jong ka tengah jong u namar ka jing bitar ka bajur adin ka jing kan an halor ki kam yeng kam sem weu para marjan ula thu bagane ka jing ja klaja aka por bau bitish hajong ulawan pai shaying adin bau la dap tre haka jan met singi sajan kan kum ka jing ong jong para marjan kini ki arngur klaju le persya Mar kidon kidau kibaret ya ka media plus simti parla pha ban le ke examine ki start forensics kilalo mi ki sakhi sabut na ka te jaka long Rashmi Rekha Sarma additional superintendent of police Chirang ulok menta urang syabat pan sya tokit kan bakidang peteng ya ke jing tokit jongi hakane ka kerdan ngempatla ban sim jing mot syapang ki jingja ki badan saudong jong ke jing yam